Welcome to the PBSL channel. Da kajingya kersan para mangi kan kiu irat kaktin kasi jongi. Umauram telang ula pensyok biye yaki pajba na West Kasihel District. Une umauram telang udon hakasnong maukulay Eastern West Kasihel District. Watla une umau udon sa jengay na kabadon surok. Henry kibriu kimsalia kilayat da kekejat banpoi hauni umau hakane kajaka namar kalong kajaka kaba ipengat bat kaba itenat hadu kata-kata om tang kata Henry hangne hopek pi ki perlok pinsakhi dalaki jong ki khmat penyui kibriu ki bakiu hauni umau katno kisem jinge namar ulong uba hadu kata-kata ban kiu namar kalenti kam da biang than ban kiu sa jrong jong uniu mau Henry ki kan thai khna kimwit ban kiu ki tresitom ban kiu namar sa jrong ki sngotanat ban nyalek kai ki sngotanat ban pek kai kaleer kalong ka bakhuj ka bapengat bat habat don yo uniu mau ubala he bha ki yo sngopengat bat ki yo I ha sodong sokun jong ka jela Meghalaya ki yo I ya ki lum ki wa ki ding ki sit ki yo iru ya ki tham ba itenat hadu kata-kata watla dadeh kapor telang kapor terkhong kamariang Henry ulong uba itenat jen ladang apoi ha kapor bak kaperem kaki baki plangke kenbat kin selung katno kalong kajing itenat kabas ngaulengo kalong watla ngi ngimpoi perkhat Henry kadai penban kajaka kabala kring ya kibriu hadu kata-kata nadu ki temen kisan ki kentai ki kena ki kwa banya lekai haune umau namar ulong ubahe bat uba itenat hadu kata-kata ngamtip nakaliang jong ki borsnong kila lek mi ini am ha katores department ban panjing yarap ha kabayadai bat ka surok bat ka lentia kijat ka jingking ban kiu haune umau jen lada nakaliang jong ka sorkar kala ban ai ka jing yarap ya kabayadai bat ka surak bat penpoi hadu kane ka jaka bat ban snaro ya ka jingking ban kiu haune umau ram telang klempep kane ka jaka kan long ka jaka pekai ka tores bahetam ha ka jala Meghalaya empat jui ithan ki we ki jaka balong ba ipengat bat itenat hadu katne haba bun balang ki breu wat laki syam jingjar ban yat kejat Henry kimsalia wat laki syam jenjar ban kiu Henry ki yale ya kathong ban kiu shaune umau ke ai kadau kabala penlong yaki ngasngutu yalade Henry kadai kata kabangi kwa dik ban kiu sajrong jong une umau namar kadon kajing itenat kabapaka bat kadon kajing itenat kabamayan habangi pek haka sodong sokun kajing ipu jong kamariang habangi pek ya ka sodong sokun kajing isngan jong kiding kiset ki klau ki betap ki barban bat kaleer pengat kabakiyo klempep ladang idon hakane kajaka ni klet lot ya barok ki jing kuslai ko ki brieu jong kadong kathany le stom ban pen urlong ya ka ek kajing kwa jong ki pajba ban yo I ya kane kajaka khnang ba kajing kwa jong pajba kan pensuk yaki khnang ban kiu ki jaka pekai hajla jongi khublai shibon